Kabaningkong ngai kublai pi baro ki men ki para ha ke keteng ke jong try Jesus Christ ngai kublai ya ki pastor ki rangba jong ka balang bat kumju ki Pakistan ba fer ki ilang ba ke video ha ke keteng ke jong try Jesus Christ kham tame ya ki ni samla bat ki hep ki berit baro ki bala bani ilang ba ke ka video ublai un ker khu pi ngadon na gene ke por kat tu kat ne ke benta ke bang ko ban ya benta bat phi ban share bat phi na gene ke tien ga job lay kham tame ha kini ke si ba khadu ba ngim dei setia ban du jingkremen ke tien ga job lay kong kum ne na ka ne ke kitab jingroi so sun ai na ka lenong ke balai bat pin pek ke de khot ka ba khat khandai ter kong kum ne to ken mau ye ke jingjan jar bat ke jing shitom jonga ye o hurk thang bat ksang kamen sim jonga kadang kan mau yeki bala pendem yaka hapo jonga yakane nga pen kan mau nama kata ngadon ka jingkermen kalong ne ka jisnai ke jong trai ba am shibla bamdu yengi na ba ka jisnai jugo kam judu ka jisnai jong ublai ka ne junam na ka daw ko ki khon ke joblai hang ne ke tin ke joblai ke kren bangi ngilap ban jenjar ngilap ban kendu shibun ke jing jenjar shibun ke ka jem ka jungi henry ublai jonga bat jongpi udon ke jing isnai udon ke jing i udon ke ka jing jing pe ka jem ka jungi nama blai i ka kata yangi komta kwa satia yangi bangin du jing kermen ka ne ke tin jublai ke thuru ko ong ba ko ka dei na ka jing isnai ka jo trai ba om shimla bamdu yangi pi ka dei na ka jingis nei ka jo try ba am sibla bam du yingi ngasnuthu agane ka por bangi nang em hadu menta ka dei na ma ka jingis nei ka jo try lada kam dei ka jingis nei ka jo try ngabat pi ngila ngat ake ka jingjan jar ka khrau jong ne prothe ngila ban don ka jingpang ka bajur ngila ban don ka no ka jing e henry na ma ka jingis nei ka jo blai kam judu baru blai udang i ya pi udang i ya nga na kata daw udangi don rengkat udangi don kata ka jis nei ka jem ka jungi bagi nang sa hadu menta kitem em ka tin julai kong kum ne kong ba kita ki jis nei ka jom blai kilong ki bathamai man ka step ka ba krau ka jingi ne jome ki jingis nei ki jom trai kilong ki bathamai man ka step men mit ngithia men step ngiki henry ka jis nei jom blai kalong thamai man ka step hallelujah man ka step ka thamai namar blai uyo i yangi bangilong ki ba dan kam hadu kara kata ka jisne ka joblai klem ka jisne ka joblai nginam la ban la ARM komba jisu kran hang tu ha ka gospel jong yones kalona ba khatsan ha kita ki de khot fi puli kolong ba klem manga phimla ban la ARM namakata ka dai na ka jisne ka joblai Kalem ublai ngingam la ban la ARM ublai kuran na ka sam ka ba chispa at punyau ka khot bening kong hak bo ong tu la do try te ka ying ki minor le nei ki batte ka bala do try sumari ka nong ba unong ap upej le nei ka balen ei ben kista bat pej mit kata bat ben ba me ku ka jing tresitom na ba ublai upunyau thia ik be e ki jong pengen yo fi ka de ka jing shisha ba kalem ublai ngin la ban te ka ying ka sam ka jungi Klemu blaying in a mlaban tay like a jog jing em ga jingi. Klemu blaying in a mlasatia, yekaban le ki what ben kamai ka ji but ben lum spa and ever tay, kalong ka balen a let a klemu blay, haga jing em ga jingi. Nagadao we don't come at your blay, haga jing em ga jingi. Way we borrow deng jumpy, you don't come your blay. Let a baroshikata pimpa jumat, but baroshikata pimpa so too. Kaneka poor kadik but don't come karakata ye pee but bangin wat yo blai ha ka jem ka jungi bangin pai yo blai bangin shem yo blai boleh ki kamba ha ka jing em ka jong pi bar ka jem ka jonga bangin em na ka bantau turai ni so thu ila de ba klamu blai ni nam la ban la a ru em klamu blai ni nam la ban la a ru em nama ka ta tungin dam ngin penret ila de khmat jo blai baru blai un isnai yipi